khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ei, balei kine? Plastik ka bret ma kine. Ka bang i mon kan? Kam dei de ka jong. Kine. Ya kam dei de ka ïing. Ïa, haba kane ka public road te. Ka long kum ka ïing, I mean ka ïing jong phi, ka ïing jong nga, ïing jong baroh. Ngi hap ban pynkhuid, kumba pynkhuid ïing kan. Ngim pynkhuid ïing, ïing ma wan municipal, ïing ma wan pynkhuid municipal. Oi, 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 why you taking a picture? Balei, balei ba wan bret da bok hangne? Ka bang i mon kan balei? Ka ïing jong phi sa kane. Ïing ma phi dei wan batai ïing. Ka ïing phi bret da bok kumne. Katkum ka SWM 2016 rule, phi sa phi shah penalize. Ka batai start ka ba. Penalize rupees 5,000 to 25,000. Ka Shillong Municipal Board, ha ka 29 tarik u Risaw 2021, ka la pynlong da ka awareness program ha Shillong. Kata hapoh Umsohsun, ha Them Metor bad pynkut pat ha Motphran. Ha kaba na ka liang ki khynnah pule jong ka skul Bah Martin Luther Christian University, ki la ïashim bynta kum ka street play bad ka drama. Bad ka phang ha kane ka awareness ka dei Community Based Own Program. Kum shi bynta ban pyni sha ki paidbah lane ki nongleit nongwan bad ki nongshong ïew ban long kiba adakar ha ka jingbret pathar ïa ki plastik lane ki jaboh ha kylleng ki jaka. Mynshuwa ngi la ïaleh ban ïakren na ka por sha ka por. Ïa ka mostly dei kine ki la i mynta ki shop play na mynta ki street vendors eh. Ki hikai ïa ki kumno ban pynkhuid. Hooid, ngi sngewthuh ïa kaei ka livelihood. Hynrei ha khmat eh, kumba ong ka ktien ïa u ka first priority dei ka cleanliness. Hynrei ka jingleh khuid leh suba dei kaba donkam eh. Mynta phi la i ka short play na kine ki khynnah Martin Luther Christian College, ki la ïaleh ban kumno ban pynhikai, ban pynsngewthuh ïa kine ki street vendors kumno ban leh khuid ha ka jaka ba kin shong. Ban ynda ki la dep shong, ki la dep ïoh suba pynkhuid ïa kito ka jaka ba kin shong. Namar lashai ruh dei ma phi ban wan shong ha kito ka jaka. Na kata ka daw ngi kum na ki shnong ruh, na ka por sha ka por ngi la kyrpad. Ngi la poi ka jingkyrpad ïa ki ba ngi ong kong sngewbha wat shna ïa kine ki long kum ki platform namar balei kum ka municipal ruh ka jynjar ha ban pynkhuid ïa kine ki jaka. Ngi la kyrpad na ka por sha ka por ïa ki ba kin sngewbha ban buh mynstep ynda ki la khang dukan mynmiet rah noh namar municipal mynta ha ka shi sngi ki wan sat arsien. Arsien ha ka shi sngi. Te mut ban buh ban dep kham suk namar ngi na shnong ruh ngi ju sanitize ïa kane ka jaka ba ki shong ba ïung. Kata ka daw ngi buh biang ka jingkyrpad ha khmat ba kin sngewbha ban weng noh ïa kine ki platform. Buh da ki ben ki ei ynda phi la khang mynmiet rah noh namar balei municipal ruh u suk ban pynkhuid. Ban wan pynkhuid, ban sar, ban pynkhuid, kumto ka jaka ba phi shong. Ngi kyrpad ïa phi ruh ynda phi la dep lum ïa ki dukan jong phi, sngewbha phi ruh sar pynkhuid ïa kato ka jaka ba phi shong. Dei tang katai. Naduh ba mih kine ki street vendors ngi ong ïa phi na ka por sha ka por ka jingjaboh dei kaba la long too much. Namar ni ba la dep ruh tang ha kine ki bnai ba la dep ngi la organize biang ïa ka cleaning drive ni ba la dep ngi bad ki snoh ki lang bad ka municipal. Hynrei ngi lap ba ka jingjaboh namar balei hapoh jong ki tang ka jingjaboh dei kaba dang. Ki lada ngi kylli ki nongshong nongdie madan ki kynnoh ïa ki trai dukan. Ki trai dukan ki ïa kynnoh ïa ki nongshong madan ki kynnoh iwei iwei. Hynrei ngi ong ïa ki to nai postmortem shuh ïa kaei ba la dep. Hynrei nangne shakhmat to leh noh ïa kaei ba ngi lah ban shet ïa phi sngewbha. Ngi buh ka jingkyrpad ïa phi ba ynda phi la dep weng noh shuwa nyngkong eh dei kito ki platform ba phi shna. Dei kata ka jingkyrpad ngi nong, ngi ki nongshong shnong noh. Ba dei phin weng noh ïa kito ki platform namar balei kan kham suk ïa ka municipal board ruh lada ka wan sar wan khuid wan ïuh kan kham suk ïa ki ka. Te ngi ruh na shnong ynda ngi sanitize ngi kan kham aram ïa ngi ruh. Namar haduh mynta ngim kwah ba kane ka jaka ka Motphran baroh kaba sawdong sawkun jong kane ka jaka ngi kwah ban leh khuid. Namar ha kine ki bnai ban wan ruh trai ngin sa organize biang sha ka, na ka shnong ngi ka Wah Tablo ngin sa organize biang ïa ka wah, sa kawei ka cleaning drive. Ban ïasnoh kti lang bad ka municipal board. Te nangta ngi kyrpad ïa kine ki hawkers ruh ba kin don lang kumba ki ju don hi mynshuwa ruh. Te ngi kyrpad ïa ki sngewbha lada long kaba lah ba phin Ayu, ïa kito ki platform ba phi shna sngewbha weng noh ïa ki. Dei tang kata namar balei ban duk han suk ïa ka jingkhuid, ïa ka jingkhuid jingsuba. Oi, ngi sngewthuh ïa ka jingim ngi donkam ïa ka livelihood kumba ki ong ngi donkam. Hynrei ka jingkhuid suba ruh ngi dei ban buh kaba hard ruh.